Ba Julai amana usnam ban Pyndep Ïaka Kñia Ainguh ba shisin shisnam yu ublei nong bu nong thau ba ublei un kerku kerdo ki khun ki hajar barot shisnam kamtam hadin kajing yok het ya usok ba Nyngkong jong kajing tre shitom jong ki barot shisnam kasoja komiti jong karat Marwet haka khatnya tarik kala lingkot kala Sdang biang ya kali Lehñiam Sohjer ba saus ngi lenter hak handai mer baridwa ya kani kali Lehñiam Sohjer jong ki khun ki hajar karat Marwet lawan ban pli de ufada kemenlang nongrum assistant parish priest ke bernihat parish kum ukang san hakajin don lang upa im ken sim jong karat Marwet ki long san man san ki pator lemat kirang ba shnong na ki shnong ba pher karat Marwet habakran na kate sngi na kalyang upa im ken sim ulong ba kate gajing Lehñiam ba shisin shisnam jong ki khun ki hajar karat Marwet ban Ainguh ya ublei hadin ba kajing kerku ba ulat the ki khun ki hajar hapo karat hadin balayo ban lum ban lang ya ukba bat yo ban khet ya Soh Nyngkong. Long san right to